Kasam ke bashis pak shipho, kasam u David. Utrai ulo ong ha utrai jonga, to shong ha gakti kamon jonga, tat ondangan penlong ye ginong shun jome, ka jing yu kejat yame. Utrai un pa no ye uding ka bor na kaseyon, to sensyar mame ha pring ginong shun jome. Ki briu jome ki IT sngob ha yalade ha ka sngi ka bor jome. Ha ge jing itnat ka jing khut, na ka kpo ka step perngam, medon ka jer la ka jing long samla. Utrai ula smai, bat unum kala ka bamut, me melong uling do bom cukut, ha ka rukom Melkisedek. Utrai ha ka kti ka mon jome, un sum ye kis iem, ha ka sngi ka jing bitar jomu, un bisyar ha pedeng kita kijat ben riu, un pendap iki jaka ndaki medyap, un penmong ye ka kle ha bun kiri. Un di na ka wadu ya lenti, namar un penyeng ya la ka kle.